Kidukan jogi barjela ki badan nadu khandai lat shadu lat so sun ter shadu thambi joy bhutia wat haki banta joka mot pran kila khang lut menta kasngi ka badai ru kasngi sedang joka jingkhot pakhang office sarkar bala khot panlong diki seng bhalang bakan thop ya ka KSU FKJGP HNYF JSU pat RBYF kani ka jing khang lut kidukan jogi barjela le se kalaban pen I ya ka jing tie jungki yo mi kanu ka jing kulmar hakate kasngi nawa hakamit balala kadon ka jing pen triam jungki kat tu kan ningut ki samla ha ka jing yalang tham mombati ha khmat umot dur jong wo kyang nang ba bala khot pen long de ki te ki seng shu layo iru bana kalyang ka sarkar kala pen khlanya ki bor pahara kuma khandai lat so sun bar ha ki we ki banta jo ka surok ba na khandai lat shidu shiyo kani ka jing khot pakhang office jungki seng bhalang kalong ban pen paw ya ka jing sngo khia yala ka jai bun riu halor ka jing sha thombor ha ki pulet asam kham tam ha ki than khaput